Kani kedai All India Radio Shillong ka khubor ban puli da ilus atasim kini kilong kimat pakongsan jong ka khubor sakhi ke India ya ka jingdon ka babun tam ki brio ki bakon na ka jingpang COVID-19 hinin ka sngi lasdang ka jingpet bnya na phang da ka kor antigen ha ki chaka pa ba ha khandai lat bat yodu ban lap ya ki brio ki badon yo khnyang jingpang coronavirus But Lathum Yau Satyapal Malik Kumulat Pathamai Jong ka Meghalaya. Kari India nin kasngi kala sakhi ya ka jingdon ka babun tam ki priyo ki balayo jingkon na ka jingpang COVID-19 ha ka bala jam san phopra hajar ngut ki priyo hapo kari kilakon bat let phai shala ki jong ki yeng ha ki ar phau sau kan ta baladem. Kat hadu menta ki brio ki belakot ki long baro kat khandai lak hnyau po hnyau hajar hnyau spa hnyau po khandai ngun bat dakani ke jingkot jung ki brio po kari India kala keu shaka hnyau po lai point kat pra na ka shispa lai po tali ki jala bat union territory hapo ka riru ki dunab ha ke jingyap ki brio banya ka ba ha ka ri baro ka wei Hakachok kapor Hamizoram kila don show sa arpon rio ngut kibriyo ki badang yot mai ya ka jingpang COVID-19 bat dakini ka jingdon jong baro ki bayo pang hakajala kala kot sa ka praspa khat san ngun kat kum ka khubor sarkar laong bahadu menta la pelait laispa hnyo pho ar ngut kinong pang na ki hospital hadin bakila kon bat sauspa sa pholai ngut pan kidang sha sumar Hakachok kapor ka Directorate of Health Services Meghalaya kalapuntim baladan sa laipaw khandai ngut kibriyo ki badang yo thamaya ka jingpang COVID-19 hinin kasngi hakaba arpaw nyo ngut kitay na East Khasi Hills District laingut na ribhoy mariway na East Jainta Hills but Southwest Garo Hills but hinyo ngut na West Garo Hills District Dakine ka jingdon jong ki active case ha Meghalaya kalong hinyo spa hinyo pohndri ngan ong piang kalong nyos pa nrio po nrio sangwit kinong pang kiban East Khasi Hills ru kila yo ya ka jingkot hinin ka singi kat hadu menta ka jingdon jong kibrio kibala kot kalong nrio spa praposan bat nrio ngut kibala klan ha Arunachal Pradesh sa saupa ngut kibrio kilangat ha ka jingpang coronavirus bakin thup khatlai ngut kishipai pahara bat kani kalanang penkiu ya ka jingdon kibrio ka bayo pang COVID-19 sha ka ar hajar nyos pa saupa wei ngut layathu katanat ka koit ka kya jong ka jala Arunachal Pradesh Lai no laingut baro naki kidai ki bombao kidak kishin jong ki jingpang balapun kendria yaki shaki Corona Care Center laong State Surveillance Officer Dr. L. Champa. Ha Meghalaya namar ka jingnang pun ki brio ki bayo e ki jingpang COVID-19 ka bor penya district jong ki East Khasi Hills hnin ka sngi ka lapun long ya ki jingpet benya na phang ne random testing daka kor antigen ha khandai lat bat yodu ka Deputy Commissioner ka kong M.War Nongbri ka lapantim ba ka jingla test ka long ka badon kambha ban tip bat ithu ya ka jinglong jingman ka klam COVID-19 hapo ka jala kala ong ba ki bor penyat kila bu eka thong ban penlong palat sanspa tali ki test hnin ka sngi bat kin pethu ru ya ka jinglong jingman la idon kam ni em ban beteng ya ka test Mares dan ke jingle test bun ki preu kila wan shakmat ban phat test bat kila yaro ru ya ke jing tre shitom jang ki bor penya ka banyarap shibun ban pikir ya ka koit ka kya ke jing bishar ba khle du jong ka ri kala kantat ban penmi ya ka jing pha halor ke jing pha ya ka pisa balalum na ka PM Cares Fund na ka banta ban ajing rap ya ka COVID-19 shaka National Disaster Response Fund NDRF Kakan huan kinung bishar bakan thup Justice Ashok Bhushan R. Subhash Reddy bat M.R. Shah ru kila ong ba kapisa bala no sunyang shaka PM case kadai jong ka charitable trust bat ka ying bishar kala ong ba umdon jingper king AA halor ka jing no sunyang shaka NDRF Kakan huan kinung bishar kala pensha shu ru ba ki pisa bala lum hapo ka PM Cares Fund ki ya pher bak labang na ka NDRF Hamizoram ka Aizawl Child Protection Unit kala maham persha ya ka jingpen pa ya ka kerteng kamtam jong ki khanna ki bayo e ka jingpang COVID-19 ka Child Protection Unit kala penmi ya ka ne ka jing maham hadian balami ka wei ka video clip jong ki angut ki khanna ki bayo pang COVID-19 ka bala sapreng keleng ba ki dang ya le kai ha ka kamra thia pang ha hospital
Kabapan ya kadur khamat jongki khana kalong ke chingpen khen ya ka section kaba nyopo sa ibai jong ke Juvenile Justice Care and Protection of Children Act araja khatsan laong ka Child Protection Unit kabala kanturu ya baro bakin ya da ya ka hok jongki khana bat khamtam jongki tu ki bayo ya ke jingpang COVID-19 katkum ka an kani kadai ko All India Radio Shillong kabuan lam shapi ya ka khubor Lathong ya Usatya Pal Malik kumulat batamai jongka Meghalaya katba ya Bhagat Singh Koshari ubadai ulat jongka Maharashtra lapen khamti bo onpet lang ya ko Goa Usatya Pal Malik ula shimti kumulat jongka Goa ha ubanari saw araja kat khandai Shua ya kata ulalong ulat jongka Jala Jammu bat Kashmir ba Minshwa Dai hakapor jong uru bala penduk no ya ke kerdan jela jong ke Jammu bat Kashmir ha unai lar araja khat khandai bala phya ya ka Shaki Atli Union Territory Umalik ubala sedang bandon benta hakikam san perthai nadu kasnem syaja khandas pa Andrew Pausan ula syajit nengkong kumnong mi khamat Shaka Raja Sabha hakasnem syaja khandas pa Prapo nagaseng lokdal Hakasnem syaja khandas pa Prapondre ula syajit biang kumrukat ke Raja Sabha nakaseng Congress Umalik ula penyesokno bat kaseng Bharatiya Janata Party BJP bat ula syajit kumrukat jengka Lok Sabha hakasnem arhajar san Shibenta naka Secretariat jongka Jala Tripura lakhangno hadien balashem bakaptu kani ki he officer kelangat hakajingpang COVID-19 Shuaya kane ubay unong tray hakakardan group di ulangat hakane ke jingpang hendrai menta sa ulo secretary bat kapto kaningut kinong tray jong kani katanatru kilangat hakajingpang COVID-19 bat kumta lahapan khang ya katanat an kabadon haka secretariat jong kejala Menteri Rang Bado Narendra Modi unawer ya ki priyo bakin pa ya ki jing ajing mut bakijing sngo jongki nakabanta ka program Man Ki Baat kabanwan hakalai photarik mentau benai hau kerwo abo ulapa Modi ulong bo khmiranti banyo ikijing ajing mut ki ba anyata hakaman ki baat ka ba mentau benai bat ki priyo ki la ban record ya ki jing ajing mut jongki da ka ba phone ha number iwe pra not iwe nyo pra not nito haka namo app lani ka my golf Daka jing temu ban pelat ya ki babon ki min simbrio ki badon kam kerki ya ka snam hapo ka district bat ka jalla kumju ka ai jing voluntary blood donors organization ka lapin long ya ka jing ai snam haka blood bank jong civil hospital nongpo nin ka singi Kat saunut ki samla ni ki seng bat kan hon bapher kilawan ban IA la kasnam kumjuru iwe ikan thai na kasnong barwa ilawan ban IA la kasnam kabalalong ki jing ai man sim yaki we pat ki samla bakin mi shakmat ban isnam na kabanta ban pelat yaki jing im jong ki preo Habakran hakinong to kubor u Andreas Marwin, Secretary jong Ajing Im Voluntary Blood Donors Organization, ulaong bakaseng kalajupin long yakum kene ka program hakibanta ba per jong ka jilla kanang ban pinsluri ka samla bakin IA la kasnam nakabanta ban Ajing Im yakiway pat kibadon kam yaka. La play yakane ka program jing isnam da unong yalam shnong jong ka nongpo uba Royal Suting ubala shimbanta langru haka jing isnam. Ka district magistrate jangkari bhoi district nongpo kalapin jari biang ya ka curfew hakapo min meet katkum ka section shispa South South CRPC ringkat bat ka regulation ka balai jang ka Meghalaya epidemic diseases COVID-19 regulation arajar arpo haka district barok ka way ka belas dang nadu hinin ka singi hadu ka arpo South tarik menta ubanai nadu kandai baje min meet hadu san baje min step Kaptu kani ko kubor kalakut kablawan chapinak All India Radio Shillong hakapo prabaje iniso bakadeli station nakabanta ka kubor hakaktin Hindi kani kadek All India Radio Shillong